Kirkhot jong ka dorbas nong Thangskai hapo ka jingelam uwa he shnong uma phai biang serti. Manta ka sngi kelali banya kindu ye ki he jong ka karkhana dewilat Dalmia ka bodon ha Thangskai. Bat kelali ban khang no shisendon ye ka jakalum kia kinyun balawan ra na Silchar na Guahati na Mizoram Agartala bat kiwei ki jaka kabala shulum thop bat panjaklia hadu kata ya ka shnong ka thau. Kani ka jingle hier jongit kot ka shnong ka de namar ka jingbom set nyaw ka company ya ka jingdawa jong ka shnong ka bala dawa menta labun benai kat kum ka jingye thu u wa he shnong lo ong ba ka dor ba shnong ka de ban pha sithi sha ka company Dalmia nadu u benai no pra araja arwe bat batha ya ka company bo omdi shu banwanra ye kinyut ha company kabodan hapo ka shnong namar kani ka penmi ya ka jingsma yutung bat kumjo ru kinyut kiju sapriang keleng hababe kan Laong ru ba ka shnong kala ujor sha u deputy commissioner ka East Giant Hill district menha ubnai rempang araja arpuar henrena kaliang ka office jong udc kamsham na shimkhia aa halo kani kumta na kaliang jong ka shnong kamban si ban hiar shakate ka company ban maham ya ka company ban sange no shisindon ya ka te ka jingwon ranyut ha ka jaka bread nyut jong ka company kador ba shnong kala maham ting aa ka company Dalmia bat kumjo ru ya ki transporter kumjo ru ya ki nongnya kali ki bakit ya kini kinyut bakim de shu bandang wanrah bat penpoi ye kinyut hapo Dalmia ha Thangskai lamaham balada kashnong kadanglap ye ki kali ki bekit nyut ki badang wan ra nyut hapo ka Dalmia kashnong kan sale da ka betinge